Ka National Domestic Worker Union ringkat ka Federation Domestic Worker Association. Bat ka All Meghalaya Domestic Worker Union. Kan sarake ya kasngiker pang jong kinong tray ying briu haka jela ka ban salong haka khat riu tarik jong ujel liu ar haja ar po ar. Ya kate ka jing rake bakar pang. Ya kinong tray ying briu ban penlong hasilong kan long kum kasngi shong shukti. Habaya kren bat kilat pathai kubor ka kong wan penhun karsentiu ka badai ka dikot jong ka National Domestic Worker Movement. Kala ong bakinong tray ying briu kila kerpat ya ki trying. Ki baki khotre baki day ban ashuti khnang ya kinong balala jong bat ki day ban yasnok tilang bat katei kaseng ha katei kasngi kitei kinong yalam kilia turu baki trying ki day ban ashuti lai lut klam jingte jingkhum ya ki bakin wan ya shim benta ha katei ka jing rakhe ka jongki nakalyang jong ka Patricia Riatam ka badai ka president jong ka All Meghalaya Domestic Worker Union kala ong bat kala ya turu bakan don ka jingle buram ya ki bat kala pensngeu ru shakito ki trying ki ba ai kam ai jam ba kim dei ban ot tulop lani khate ya ka bai nong jongki bat ki dei ro ban siu kum ba ki ju siu ya ki dor ka baka union ka bu haw ar hatimiet ka bangila pren lang ha to ka wage ka jongi ka bangin saplat patba ke ka jinglo ong hakador pho ndai ki ba palat be ya ka spa mo de ni ka device wage card ka bangin saplat patba kaldan ka dor thmai ka bangila set singin patpen 1000 shikanta tilaga kilik tray sang tentaru kandang lomtang 10,000 kabayi lu kabaran ya bang thiet ka ba be di na man ta wat ki ma ba mu